Parlok be minta sajisin ngap diang sebahai pihak kane ka channel Banik Blog. Hatu perlu ka jela meklia ka don ka jingma ha ka jing syaram ka jongka kat hadu mentau senam arajar apun riu. Ka kentin ka ong haot. Ka jela meklia ka jungi ka mad ya ka jinglong jingman ka bama ha kaliang ka pisa ka tengka ka financial crisis namar ka jingkiu state jongkaram. Kina kilong kidau kibatan rai kiba pelong ya ka jingla bengat ha ka jingma to perlu kani pek kendian. Karam ka bapalat ya ka bor high dip tu GSTDP don ka bama ya ka jela meklia ka jongi ha ka jing syaram bun palat. Kalong ka bama ya ka jela meklia ka jongi kane ka jing syaram bun ka jongka. Karam jong ka jela meklia ka kiu kumbal live persen hadu 1% na ka GSTDP. Ka jingmi baru ka we ka jela. Kat kumgi kendon jong ka Fiscal Responsibility and Budget Management FRBM karam kamde ban pelat yau 4% kumta ka meklia kala palat lembar ya ka renjung ka babit hakaram perkat pi perlok ka jingma bengat ha ka dip trap ha kata kriam ram ka jingma bengat ha kata kriam ram ka jela meklia ka jongi lada ka jela meklia ka hab ban shimram sa tang ban siu ya kata ka suna lane ya kata ka interest lane ya kata ka sud jongkaram kabarim nang talakhot ya ka ku ka bama ha kata ka jingriam ram lane kata ka dip trap kalong ka bama ya ka ne ka jela meklia ka jongi house nem arhajar arpasau arpasan ka surkar meklia ka pelut kumba 6000 arspa 6000 sanspa klur tang ban siu ya ka suna 6000 arspa 6000 sanspa klur tang ban siu ya kata ka sud jongkaram hakine kisnem ki baladep arpusau arpusan kumban nyo persen hadu prapo persen ka pisa ka ba meklia ka pelut ka wanna ka baha khajna bat ki granna ka surkar pedeng lada ka surkar pedeng ka duna banerap ya ka jela meklia ka jongi kanom don lat ban penya ya ki kampen roy namar ka jingmi ha ka jela kalong ka baduna o tax revenue kadang duna palat kajing ta ya ki kampen roy developmental impacts namar bang ka pisa ka babun ka letang ha ka siuram bat ka siu tulop ka jela meklia ka jongi ka pisa ka babun ka letang ha ka siuram bat ka siu tulop ya kinong hikai nakata ka daw teng teng bun kinong hikai ba kimyo tulop bun kinong tray kam office kimyo tulop de nakane ka daw ba ka surkar meklia ka jongi kadang hab bersiu ya kate sud jongkaram na kata kadaw ka syamjing baha banyo tulop hiya kinong hikai bat kinong tray kam jiba phero pher hapo ka jela meklia ka jongi ka surkar kaduna pisa banchna surok ne hospital bat ki school ki babit ki babyang bale ka jakum ne de na ka jing kyu sud palat jongkaram na kata kadaw tang ya kate garam kabakilai shim ki hapan siu ya kate ka sud jongkaram na kata kadaw kimyo banchna ya ka surok bat ya ka school bat ya ki hospital ki babit ki babyang karam shikli briu per khapta dip kane gade kata karam haman la ki khli chnong la antad pakiwei ki nong shong shnong ha meklia ila don karam kumban nyo pusan hajar hadu prapo hajar hakli jongi kalong kabi isen bahaya ka nega jingle jong surkar haman laki nong shong shnong lada ka surkar kamla ban siu ya ka karam ki ha ban siu ya ka karam ka ba nyo pusan hajar hadu prapo hajar haman laka kli shnong ka jongi ka jingma ka bakraw lada ka jela kamla ban kiu ya ka jingme revenue baduna ka jingpelut ka papathar ka la ban poi ka por ba ka surkar kan syamjing watang ban siu ya ka tulop ki nong tre la ne ban pendep ya ki skim jingera pai ba kalong ka bama lada ka surkar meklia ka jongi kamla ban permi ya kita ki revenue hapo ka jela meklia ka jongi kamot ka syamjing tawat tang ban siu ya ki tulop ki nong hikai lane ya ki nong tre ki bapher hapo ka jela meklia ka jongi bat kita ki skim ki bapher kamla shu ban pendem na banta ki pai ba hapo ka jela meklia ka jongi